meghalayapost.news. Katba dang ïaid ka jingtalasi jong ki pulit ka Ri Bhoi District hapoh Byrnihat, kaba la neh da bun kynta khlem shongthait, syndet syndet katto katne ki longkmie ki la mih shakhmat ha ryngkat u kit tilisha bad u jingbam, ha kaba ki la mih sha surok ha ka por ba sdang ban ban bha ka jingkhriat jong ka miet, ban sam da ka shakluit sha baroh ki pulit kiba dang pynleit jingmut ha ka por talasi ki kali. Kane ka jingleh jong kine ki longkmie ym tang ba ka la pynsyaid ïa ka met ki pulit, hynrei ka la wanrah ruh ïa ki khmat phuh samrkhie bad hun ka mynsiem ban ïohi ba dang don ka mynsiem sngewlem ha ki. Wat la bun hi kiba ngat ha kti ki pulit ki mutdur ba ka dei tang ka jingleh heh ki pulit, hynrei kiba tip pat ki sngewthuh ïa ka jingtrei shitom jong ki ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ki shnong ki thaw, khamtam ïa ki nongñiah kali. meghalayapost.news.